Hakakat santarik uyayong arjar pusan. Kawai geseng kablatip kum ka Green Tech Foundation. Kalami syakamat ban pentip ba bat ban kentho ya ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance 2 halor ka jingtmu jongka banchna ya ka ecotourism infrastructural project Nongkhyllem Wildlife Sanctuary Riboy District. Kumban chupentip kani ka company kabayo ya ka project kadai ka bana Noida Uttar Pradesh kapatip kerteng kum ka e-factor Experiences Limited mat ka project kadai kabakot hadu arpulai point Rio North klur tingka ka Nongkhyllem Wildlife Sanctuary kabla seng ngau snem kat kandai spa prapuai kadai ga jaka kabla yada ya ki jingthaw per bat kadai ga jaka sa jongpalat sa spa jat kisim Mrad kentup yo sim refer snake hornbill bala jandu jat baru cloud leopard Mrad jonga jela lani utau state animal kumban chupintip ru kat kum ka kaipot jonga management effectiveness evaluation MDA jongi national park but wildlife sanctuary ka tau snem arajar puai kashem bagan Nongkhyllem Wildlife Sanctuary jonga jela Meghalaya kadai ga jaka yada protected area ka babatam hakani ka dong shatai lamingi ngikwaru ban pentep angni bagadon ga jingong na way of sagatnat forest ka jela Meghalaya baladai ka klaw la ino hakahi marway kan sapentmahi dalade ngidon kamban sngongu ya kata hakajing ekran bekilat pathai kubor ko office trekam jong tika seng kabadan hajau pedeng uba HBN nonglang ubat kumu chairman jong Green Tech Foundation ulai thuru bakaseng kalade banpha jingtho shoba polingdo mentri bedai kimi katanat kam jong kai perthai ka Sorkar jila kabakala dawa ban weng ye ka EPC contract bala ai shakate ka corporation umtangata hande ka seng kala thoru hakirin san social media kuma Facebook bat kiwe kabak lakala long penban menta kum kamat ya tai hapedeng kipat ba hakarin san social media kani kaseng kala tho balai banlik ta bat kwa tare jubor ya ka Nongkhyllem Wildlife Sanctuary hagano ka nongrim kini ki breu ki mut ka Nongkhyllem Wildlife Sanctuary kamdon kam bat kam de ka Jakarta resort skywalk bat kiwe tang namar ka jing lalot shimet jongno dakataka arpulai kelur tingka kimut ban lek penjot pendik bat ban penthut saya ka song san jong ki Mrad ki mereng hapo jong ka clown Nongkhyllem lada paho pisa palat balai am kentiu kata ya ka kam jongok kai haki saudong saukun jong ki to ki snong ki ba marjan bat ban yarap ru ya ki snong khnang ba ki nongsong snong ru kin im ka kamai ka ji bat bakin lat ka jinglek tor lani ka jinglek siat ne be ki Mrad haki saudong saukun jong ka klaw Nongkhyllem nalor baladuna bha ki sanctuary wildlife hapo ka jela kini kila mut saban penjat pen sneuru wat ya ka dor ka dar da kita ki resort lani ki skywalk bat ki way hapo ka Nongkhyllem Wildlife Sanctuary ni persya jor ya ka ni ka rukom ka bempet bat kami benya tang namar bapaho pisa sabapalat pat su wanra kita ki breu ki nabar rak hakani ga jingkran uba nonglang ulong baga jingshnai ketika project kan penthut ya karukom jinglong jingman kamariang hakate ka sanctuary ka badan arp khundai square kilometer pat kumta de ban eka kumbakalong pat ban kado baga jingdo iki jaka klaw Meghalaya kapoi shaprop south square kilometer pedeng usnem arjar puai pat arajar arpulai shisngi tam kalayat inde hadu mentangim pat yo sngo baka Sorkar jela kan penshai lor kani kamat lakadei na katanat tourism ni katanat forest and environment ban penshai ayu baka Sorkar kadan jingmut lingba ka te project nang baki patba kinyo jingshai laj na kaseng Green Tech Foundation pat hadu mentangim pat yo sngo ban dan pat kiwi kiseng iban kran na lor kani kamat Hato kadei bakim pei phang ni baki ai jingmanjur ya ka jingthmu ka Sorkar jela balai te pihak bandalai kta ye gini kai ka jingmut sanctuary phidiban sotho ning kong kai ka jingmut sanctuary kadai ka jaka ka ba ngin safeguard ning kong ye gini ki wildlife nang ta kini ki natural habitats ki bangyo ki ding ki sentiu ki skot ki balalong kerpang hatu ka jaka pi ki ong ba ki mut ban wanra ya kata ka e factor experience limited
kabadai na po Noida na kambakla natay na po Uttar Pradesh balay te ba pisuan rak ya gini ki bro klem don kanu kata ka probal consultation bat ki pajba bat ki nong song pikum ka Green Tech Foundation ni bon ba ki environmentalist bat haba pikta ya ki sanctuaries kamdai kam ka bakai ngatrai ki bobun ki kini ki badai na ka environment bakrau ki sotu ba lada piwanra ya kita ki infrastructure project ha katai ki jaka menta hana ki ong bakintai ta ki resort kentai ya kita ki skywalk kentai ya kita ki water sport zone kumno ki ong tai haba pi mut ya kita kandon am ke jing pen khalam ding kandon am ke jing ti khandau ni marmar ni lapha ki petition shopo environment shopo tourism minister iba pol tengila address ru show chief secretary ngila pharu show PCCF jonga forest ngila pharu show uni biodiversity board jongka state Meghalaya ka jongi but tangkane ka wingi kwa ong ba ka Green Tech Foundation kadi ka kanhun ka batray ngimdai ka kanhun ka ba layang lani la thau ban shu persha lani ban shu criticize ye kino ki project po jonga jala ngidai ka kanhun ka ba pai benia ka ba wat benia bat ka ba toket ba jawaban keren te tangkane ka wei ba nakaliang ka Green Tech Foundation kamdai ka kanhun ka ba mi madan ban yakhi ban parta ngiju penon kami ukulom rel da pikta ya ka Nongkhyllem Wildlife Sanctuary token mau ba nginom shong klikti dalai leru Sngap ha withdraw mardor ya ka tu ka kontrak ka ba PI uniu e facto experience limited ubadai na po Noida Uttar Pradesh na kumno ngim don kam gini konsultan ngim don kam gini ki firm ngim don kam gini company ki ban wan nabar ki ban suan le rak ki ban suan le try hang ni ngi don kam ban preserve ngi don kam ban conserve ya ki ki bangi la don lupa Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya